Syatherbom ka ying jung Putin daki drone. Kat bakar Rusia bat ka Ukraine kina pun kre ya ka jing Ukraine yasuk na kamta ka thma ka balane lajan sansnem. Kabla sedang haka arp sau tarik rumpang arjar posan. Ndrai menta Syatherbom ka ying jung Putin daki drone. Kat kum ka video ka bala pun i haki social media. Lai i ya ki drone ki bala therbom ya ka ying jung Vladimir Putin, presiden jang Rusia. Hagane ka jing therbom ya ka ying jung Putin. Om shimla dan kano ka jing ja basungsi bat ka jing jot jong ka ying. Kala bendon tangga jing jot malu mala namar kilat patai kuboro kum shimla penpau. Ya ka jing jabreu bat ka jing jot jong ka ying jung u. Nakaliang jong ka Rusia. Kala kano ya ka Ukraine halor ka jing therbom ya ka ying jung Putin. Bat ka Rusia kala kano ru badai ka jing plan jong kiri Europe. Pan penpulom no ya ka jing Ukraine suk hapdang ka Rusia bat ka Ukraine. Nakaliang jong Donald Trump presiden jong ka US. Ulah kenta ja kane ka jing kano jong ka Rusia. Lada phai ya ka jing Ukraine suk. Dai Donald Trump bat ki risep ni. Ki bala penbet ja ka jing Ukraine suk jong ka Rusia bat ka Ukraine. Halor ka jing sa hirsma ka ying jong Putin. Kan sa pen ya ka jing Ukraine suk hapdang ka Rusia bat ka Ukraine. Balada bakla. Kan sa khi ka thma ka bakham he hapdang kini artili kiri.